Yero itroy. Hallelujah. Ujisu. Uyam. Ujisu. Uyam. Ka jingyam ka jong ujisu. Naka banta ka jong piki longkpa. Naka banta ka jong iko ki longkpa. Naka banta ka jong piki longkami. Naka banta ka jong piki konsamla. Kan taibat shenrang. Ujisu. Uyam. Ujisu. Ui yefi. Ujisu. Usnyosun yepi. Ujisu. Ukwa ban le. Ye ka babatam. Haga jingam ka jampi. Kanai ka khubor ngawan roha akanai ka por. Kabangan sam ha pedeng jampi. Shuangin poy kanai ka khubor. Nga ai kublai i ipi kilong kpa kilong kami ki khon samla kan tebet chen rang. Haga kerteng ka ba embat ka badan ka bor ka jong try jinga balong Jesus Christ. Nga ai kublai i ipi. Nga pediang singobha nga pediang i ipi. Kiba trang kiba sliang. Kiba singobang kiba singotiang ban sngap ban syak skor. Ika ketien ka jong try. Utrain pendap ipi ha kanai ka por. Utrain dekar khoi ipi ha kanai ka por ka bekenta. Daga jingit ke job lai. Ka pediang i nga pediang singobha ipi. Nga yaweri pi. Nga kan tui pi. Hakan ka por ka bekenta. Tongin ya pelat ki por ka bakordor ka jonga ka jong pi. Bangin syashkor ka bangin sngap. Bangin pediang. Ya ka kubor ka jong try. Ka kubor ka ka por ka bekenta ka bangawan ruak ka bangan sam. Ha pedeng jong pi ka ka por ka bekenta. Ujisu. Uyam. Uyam na kabanta ka jong pi kilong kpa. Uyam na kabanta jong pi kilong kami. Uyam na kabanta jong pi ki konsamla. Uyam na kabanta ka jong e. Lara pi kuat ban pulih kata. Pulih na ka gospel jong uyon yes. Kat way lanong. Kada khat ka balay pusan. Kikintin ki ba lingkot. Kikintin. Kikintin. Kabakta ay kada anut jong e. Bakta ay ka man sim jonga. Bakta ay ka GM ka jonga. Ngait na preng jong piro. Haba pi pule ka ni ka khat. Haba pi pule ka ni ka ktin ka job lai. Haba pi pusuan ni ka ktin ka jong try. Haba pi perkhat ni ka ktin ka job lai. Ka kta ay ka donut ka jong pi. Ka kta ay ka man sim jong pi. Ka kta ay ka GM ka jong pi. Kikintin ki ba kordor. Kikintin ki ba remdor. Kikintin ka ba say ki umat ki jonga ki jongpi. Ye ka ba ujisu. Kumne uyam. Uyam na ka banta jongpi ki long kpa. Ko ki long kpa balay ba ujisu uyam na ka banta ka jongpi. Namar ka GM ka jompi ka balahap syariat ba kum ka lambrot ka balasakma kum ka lambrot ka balahap syariat ba haba ujisu msyam haba ujisu wat ka lambrot ka belajar haba ujisu tray sitom wat sitom ye ka lambrot ka belajar haba syam ya kata. Usngaw sun ay kata kalambrot. Wi isan ay kata kalambrot. Utray si tom yele si tom man wat kalambrot belajar pada sakama. Ada umyo. Uyam. Hakani ka pod ka bekanta ko kelong kapa. Lada piri ada sisa baga daga jingam ka jongpi. Ki babun kilong kami ki phone yang ki pa duai ki ulok junga u claim ulok junga u dikiat ulok junga u lesnil ulok junga u show yang u bam yang u iben yang
Haka ka por ka kenta nga ong pi lada pi im haka jingem ka auria haka jingem ka klim haka jingem ka dikyat haka jingem ka snew haka jingem ka lesnew ken mau ka lang jingem ka jongpi pilong kum ka lang berat ka sakmano blai kum ka lang berat ka hap sikret ba kum ka lang berat ka jingai now blai hendro blai bade ui jefi u blai bade ui jefi jing et ke jong try ke jing et ke jong blai u khenyi pi pilong ke bakor dor pi de shisha ke baram dor kwa ye pi ba pin jot kwa ye pi pin sakma kwa ye pi pin jingai na ke jing et ke jong u yam na ke banta jong pi u jisu yam na ke banta ga jong pi Habo yo i bela jot. Habo yo i bela sakama. Habo yo i bela jingai. Now belai. Ujisu yam. Kelong kami. Hakane ka por ka kenta nga ong epi. Ujisu yam na ka bentaga jompi. Bun sin ni ki breu. Nim nang ban ko ngo ayo belai. Nim dan por siwan syakrio try. Kapor ka jong pi kilong kami kita bun ka lang hakajinga bun kam kapor jong pi ka lang ba pela sarwa kai si kai ke jing bun kam pim dan por chuban pulik tin jong blai pim dan por chuban duai pim dan por chuban syang ja jong try pim dan por chuban penril de khamat jo try pim dan por chuban syakrio try jisu uyam na kabanta jompi ujisu yam na kabanta ga jompi ki kon samla pim syam mi ka daga lenti ka ban shakriyo try ko kilong kpa ko kilong kami ko ki kon samla ujisu yam na kabanta ga jonga uyam na kabanta ga jompi ka daw kalong ba pim syam ya kalenti ka ban shakriyo try babun ki breu ki shekri utrai ka jing shekri jing ki yo belai ka baki ang ki shekri o jisu ki shekri tang man pendap niam ki shekri tang man pendap e ka rukom kim sham ya ka ta lenti ka ba shisha ban shekri utrai kim itu ya ka ta lenti ka ban shekri utrai kim itu kim sham kim pediang ro kita bun ni bangi long kita breu kita kan jadok sudah bun sing kita long ki Kristen kita kan jadok sisa ngim pediang ke jong mun se haleluya ya roi try pulih kita phin lam koren ke baning kong ar long de khat ke khat sao u breu ba kan jadok pediang ke bakan jaman sim pediang ke jong sim ko yo belai ke bakan jaman sim bat ke jing ai ke jong sim ko how brave bakan jado ki long ka jing big bat ke ka pau big bat itu ya ke jisu yao Kedau ke bau singau senai ya pi kedau ke bau isenai yang namar ba baro bon ke breu kim syam mi kalenti ke ba shisha ban shakrio try Jisu ang ngalong kalenti kajing sisyabat kajing emda om dan bawa nak kupahan ritang danga gospel yes kat sau dekat kebenriau ngaong ye piu Jisu ya uyam bunsian ngim yat ha kalenti ke jong Jisu ngim ko ngo e kalenti ke jong Jisu ngim im ha kalenti ke jong Jisu bunsian kelong kupa kelong kemi ke khonsam lah pi im ha kamon ke jong pi yat ha ka jing kwa ka do nut ke jong pi pen ko ngo e ga jing em jong pi ha ka jing temu ke jabing ke jong pi boleh Jisu yang namar bang ngim ko ngo ngi klong ki kun ki balemon ngim ko ngo yo Jisu ngim yat ha ka lenti ke jengo ngim im ha ka lenti ke jengo
nga ong pi u Jisu kwa pi ka jing kwa ka jong trai ka jing kwa ka jong blai ka jing kwa jong kudrat jong a jong pi bangin syakriu haka jing syakri ka ba shisha bangin syakriu Jisu haka taka jing syakri ka ba shisha ye ka ba katkum kaktin ka jong blai syakriu trai ya ye ka ba katkum kaktin ka jong blai wat pentam wat pendunai kaktin ka jong blai Kongo ay kaktin ka jong trai ya katkum kaktin ka jong blai im katkum kaktin ka jong trai syakriu trai haka taga jing syakri ka ba shisha daga donut daga mensiam daga jing barok ban ai lut shoblai ai baga jing ka jompi u Jisu unyo kan ti ga jing ka jompi ai bagi khon jompi kin long ki khon ga jing yo kan ti ga jong trai syakriu Jisu daga jing ka ba ai tilot syakriu Jisu daga jingem ke ba syanyalot syakriu Jisu daga ba ai ka donut ka jong pi Jisu syakriu Jisu daga ba Jisu u yo lot e ka donut ka jong pi un yo lot e ka jingem ka jong pi syakriu Jisu daga ba Jisu on yo ban shin lot e ka jingem ka jong pi daga ba Jisu un yo ban shin lot e ka jingem jong pi syakriu Jisu haka jing syakri ka ba shisha balai bau Jisu ya ki babun ki ba syakri Jisu ki syakri tang pendap dekan yam ki syakri tang pendap dekan rukom ublai sngau baha ki le jing ya seng poi haying mane ki yo thia on degala kendit thia ki sawan no syaying ki ong gilawan ban syakri ublai sngau baha kum kata ublai ju cham sngau baha kum kata nga ong ye pi syakriu trai deka donon syakriu trai deka mensia syakriu trai deka jingam bat ka jinglong ka ba shisha syakriu Jisu deka ba iu Jisu syakriu Jisu daka taka jingam ka jongpi baga jingam ka bal IT lut au Jisu syakri daka taka jing syakri ka ba shisha ka jongpi koken man koki para Jisu ya balai bau Jisu ya namar ba om dan jakayu Jisu om dan jakayu ba hok om dan jaka yo ba khoi om dan jaka yo ba shisha shisha ke digisngi ke bakenta ke bagi kalong ke ka jing shisha om dan jaka ka hok om dan jaka ka jing khoi om dan jaka ka jelai ka jing ijli ka jelai ka bamhak ka jelai ka basneo wat kini jing injili ka kiu ka lakiu mentah haduk ki jaka ka bekentang ka jing injili ka roy ka lakiu wat aki jaka ka bekentang ka ba ima bat ka isyakai hakan ka por ngong piu Jisu ya uyam om dan jaka om dan jaka Jisu ko kelong kapa ko kelong kami ko ki kun samla u Jisu yam na mata jong pi don jaka na em yo Jisu ka jing em jong pi don jaka na em yo Jisu ka jing em jong pi la don jaka yo Jisu ka jing em jong pi hagan ka por khot sngo ba khot i khot burom khot ba sngo kordor yo Jisu haga GM ka jong pi ong try Jisu ngap diang sngo bahaya me nga i ye me wan ka do nut jonga shong shin shahar ka do nut jonga ong na ka gospel jong Yohanes chilanong na khat ka bakhat namar kat kita ka bla pediang yo hakita u ayeki u pen kop yeki kata ka bor belai ka bor sim ka juko upelong yaki ki khon jong blai namarkat kita ba pediang yo ha kita ulo ai ki ka bor ba kin long ki khon blai la da don jakayo Jisu ka jingam ka jongpi
Lada pi ai jaka Jisu ga jingem ga jompi. Lada Jisu yo jaka ga jingem ga jompi. U Jisu pun ko bore pi. Unai bore pi. Un komen ya pi. Un pelong ya pi. Ki kon ki jong ublai. Ki kon ki jong try. Ki kon ki jong say. Lada don jaka Jisu. Lada don jaka Jisu. Na ong pi. Chisin uba shisha. Udon ka don jompi. Pitip teh ban im ka jingem ka basisha. Chisin ba don uba hok haga don jompi. Pitip ban im hok. Chisin ba uba khoi udon ka jingem jompi. Pinang ban im ka jingem ka bakhoi. Petros ka banikong chilanang khot bakhat san ka bang kung tao bala khot pilong bakhoi. Dolong ma pi ka bakhoi ka jingem jinglang jompi paro. Utao ba khot ya pi. Uday Jisu bakhoi. Ai ma piro pilong ki bakhoi. Haga jingem haga jinglang baro ublay khot yang ai pi shika jing khot Thessaloni ke baning kong sau de khot ke baniaw namar ublay lam syam la khot ga jing bam khot Henry shika jing pen khot ublay sngo ba e ga jing pen khot ublay sngo ba e ga jing khot utrai uchem sngo ba utrai udah sngo ba e haga jing khot ka donot Matius san pra suk utaw ba khot ka donot naba on yo iyo blai Hebrew kat ar kot baka sau ko bang to be brai pi ke jinglong so ubru baro kalem ga jing pen khoi umla ban yo iyo try nga ong ye pi ni lem dengin pen khoi ye ladi utrai msingo bahaya nga singo bahaya pi ban yo iyo try ro pinom la ban yo try habadon uba khoi pinang ban pen khoi habadon uba hak ka donut jong pinang ban im hak habadon uto basisya ka donut jong pinang ban im ka jing em ka basisya ya ro itra haleluya jisuya uyam na marus ngosun ayepi uyam na marus ngosun ayegi ujisuya uyam na maru iye uyam na maru iye fi ka donut ka jong belai ka jing kwa ka jong belai sya bakawai ke mensim kan lek dujak. Haleluya. Jisu kwa yang barok ngin ya poi. Hakata ka jaka bola pun kera nak bentah ka jompi. Nak bentah ka jomi. Ka jing kwa ka jong Jisu. Ka jing kwa ka donot ka jong belai. Ka jing kwa akun rat jong ha jompi. Ulapan krek kata kahima ka jing una ka benta jompi. Ulapan krek kata ka ri kanan na ka benta ka jompi. Ulapan krek kata ka jaka syong jompi. Ulapan krek kata ka ri pernai na ka benta jompi. Ulapan krek kata ka ri jang jing sok. Ka ri jang jing kaman. Kari ka bangin ya im harangkat ki angal harangkat ki men ki para jongi harangkat bat ublay bat mensim khoi ublay pengkrek syat na ka bantah jompi ujisu uyang lada ki mensim ki bakoro lada ki mpoi hakata ka jaka usnga usun ai ki mensim usnga usun ai pi ki long kapa usnga usun ai pi ki long kami usnga usun ai pi ki kon samla lada jia lada long lada mlak ban poi kata ka jaka ke basnga usyar khai ke ba isyar khai kading ke bamju lep kusang bamju yap kuat ban yap nom yap kuat ban im nom im kadujok ke basyar khai singau syar khai ujisu yam haleluya haleluya uyam namaru i kokin men koki para banget be ye koki kon be jo belai kadan benong ifi abang apule kan dekat ngajau ke man ngasngau kendo ngasngau peluk ke bensim
Bau Jisu yam na menta jonga. O yam na menta jong pi. Ko ke para bangai pe he. Na dok menta. Nga ong fi. Ngi de ben tip ila de. Nga de pi de ka je ka shong blai. Kitien jong trai ka. Korin ke bani kong lai khat ke bakhan reu. Hato phim tiếp ba phi đây ba phi long ka ying shong ublai ka jaka shong ublai ka do nut ka jong phi ke ka temple ka jong blai ka do nut ka jong phi ke ka jaka shong mun sim khoi ka do nut jong phi ke ka temple jong mun sim khoi unono pen jot ya ka ap jing mai nga ong mi phi ngide ben itu ilade ngide ben tip ilade pilong ki ba kordor pilong ki ba remdor bo bleu sngo baha ucham sngo baha ban penlong ye pi ka jaka shong uba kentang tam ka jaka shong uba khut tam ka jaka shong uba kentang ka jaka shong uba khut Kajaka syong uba bahatam. Kajaka syong uba hok. Ulang ublay. Shisha pilong kiba kordor. Ublay thau yang ngau thau ya pi. Upen long yang ngau pen long ya pi. Kajaka syong kajong. Kadok nut janga kadok nut kajong pi. Kajaka syong ublay. Kajaka syong munsib koi. Hallelujah. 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 Jisu uyam. Uyam na marba. Om dan jaka. Ho try. Ko kilong kupa. Ko kilong kami. Ko ki kot samla. Ngadan ban ong ifi. Ai jaka yu Jisu. Dua ni jika syong jong pi. Penrit ialah deh. Dua ni jika syong jong pi. Penrit ialah deh. Ong trai Jisu. Ngatip meyam na menta jonga. Jisu ya rap ya nga. Nga ai jaka me ka donut jonga. Jisu meyam na menta jonga. Naduk menta. Ngan syakriya me ngan le ekamon jong me Jisu ya rap ya ngan buat ya me ngan ya kalanti ka jong me ngan syakriya me hakata ka jing syakri ka basisha ngan syakriya me daga donot daga mensim daga jing em daga jing mod janga baro ngan ya me tro melong bakodor Uba kordor ka jigem janga Jisu. Dua ini ka jaga syang jopi. Ka kubor ka deka por. U Jisu. Uya. U Jisu ya. Umsya ka we ki mensim kan sakama. Umsya ka we ki mensim kan jot. U Jisu baro ukwa be baro ki mensim ki bakordor bakin boy. Kata kehima bola pengkerak dan mentajung pin mentajung. Hallelujah. Para banget be. Shimne kubor kan lang kajing kerkui pi. Ngai jublen kerkui pi. Aku buat bantuan dan mentajung pi. Kibas ngap kibas syash kor ni kubor ke bakenta. Tung ini dua. Try Jisu. Kerkui ki kod jome. Kibas ngap kibas syash kor ni ketien jome. Kibas ngau bang, kibas ngau tiang, man sengap, man syak skor ke ketien jom. Kerkui ki belai, kerkui ki Jisu be. Nganget ni ngau na jing dua jom. Keburam nga ai syame. Name ngapan kini barok kerteng Jisu. Amen. Ublay jang jing sok. Ublay jang jing kemen. Unda kerkui pi, na pendam pi. Nam tak keburam jom.